Ka sautarik jong benai jeliu arajar arpuway, kadai kasngi jong ka jinglengku snem ka jingdap ba arpu kundai snem jong ka Ribhoi district, nadu balayo ia ke district ke Bapura. Watlah ha ke jinglong ke badang kamlung, bat dangkam kena hakarta, habayanu jor pat bat kiwe ki district ki badon hapo ke jela, bat ke balak penlong ru kum ka aspirational district na pedeng kiwe pat ki district ki badon hapo ke ri India, Henry ke Ribhoi district kalak sakhi ya ke jingdon jong ki krau perkhat, ki balayo i jengai na ke benta benang kentiu kerdan ya ke district ha ki benta baper. Nalor ka jingdon jong ki nong mikmat pajba ha barok santeli ki constituency, ka jingdon jong ki officer sorkar ha ki tanat trekam baper jong ki office sorkar, ki kenhun seng bhalang kumjuru ki simpa simsong, ka jingdon jong ka Ribhoi dorbar kalong ka jingkerku ka bakrau ya ke district barok kawai. Kadai ke kenhun ke bala seng na 26 syahjar khandai spa Henry Pusan, ka bala long hapo ka jingyalam jong ki nong yalam barat ba ki bala bam kuai hadwar ublei, ki ba kentup ya Reverend Father Silvanus ngi lengdo, uba RS Syadap, uba SW Makdo, uba Dlosing lengdo, uba F Makro, uba L Lapang, kentup ru ya unong yalam barat ba ke distrik, uba dang ai ke jing syakri ya ke distrik, bat ya ke jela hadu menta mene, u Dr. Didi Lapang. Ubalong tengru kum menteri rang ba ka jela. Ha ka jingyai lenti jong ka jingtre kam kane ka kenhun, ki nongkit kam ki bahakmat ki dang kentup hi ya u Dr. Didi Lapang kumu chief advisor, uba RR Makdo kumu chairman, uba RB Syadap kumu secretary, da ka jingyadon langru jong kiwe ki nong yalam hapo kane ka kenhun. Menta kasngi habayo obanya keren bar uba RB Syadap uba deu secretary, ulaong banamar ka jingnang kiu jong ki bayo ya ka jingpang COVID-19, onomla aban rakhe ya ka lengku snem jong ka district, Henry lengba jong ka neko khubor, une unong yalam ula kentu ya baro ki pajba ka district, ban kan mau ya ka sngi dap snem jong ka district, halaki ying kisem, bat ban buru ya ki jing doai ki ba kerpang, ba ka district kan lait na ki nem sniu, bat kiwe de ki jing penjot, kenang bakan nangla ban kiu syakmat bad syaprang. Ribhoi ritem kari jonga, lum lang ki khun jongpa, teli ngin yang hagawai ka kerteng, ngin kiu kerdan ru kam syaneng. Tanong nga ay kublay yakin hong song jong ka dong Ribhoi bai jongi baro hapdeng jong kaneka jing pangklam corona bangi ong taga COVID kat kendai. Perlasari ya kaneka distrik jongi kumjuru ya kejela ya pertehi baro uwi. Jong adan ketu kene gini gibenta kiba ka Ribhoi dorbar kala ptha yanga bangan penbena syapi ki pai dong song baro jong ka dong Ribhoi. Na ka benta ka bangi jurakhe ya kaneka Ribhoi District Foundation Day. Kaba arbu pendai mata kasnam, kaba hab hak sautarik jumlah Jun, mata kasnam ka hab hak singi troding, ban ngi smusi bangim la syu ban rakhe ya kaneka singi hadin ke jing ya so thu jemut ban u chief advisor jungi Dr. Didi Lapang, bolong ru unong seng ya kri Ribhoi dorbar, ban presiden jungi iba rangal sai mokdo. Bat kiwe pede ki official jong ka Ribhoi dorbar hadin pangilai selok langba ki phun ngilai penbaik ba ngin sange ban rakhe ya kaneka celebration kum ka district ha kaneka snem ya kaneka jingdap ar pandai snem jong district bai jongi nagadau ba umeu kunyam jingpang COVID kat kendai udang don hadu menta po jong distrik jongi habang yo I dang lembag ni jing khanjru ba une upnyang udang bun udang don hapo hagi snong ba pher hapo jong ka distrik jongi ba dia kane ka jing pensange ia kane ka Ribhoi District Foundation Day ko ar ko kundai jong kane ka snam nga ko muskatri nga la airo ka jubentip siya ka deputy commissioner kong RM Purba badda ka basultanat ngilayo ya ka jubab na I ha ka ba ila ay kuble yangi ya ka ne ka jing pensange jungi ya ka ne ka celebration te ha ka juga por ngamla klamda pen pau ya ka jing sngo ngu ya kineki nong tre
kiba hapo ke distrik ke Jongi. Kari Boy Dorbar ke Penpau ke Jung Sungu ia baro sangut ki MLA bei ki Jongi ki bolong ki nong mikmat ki bala Tracy Tom na ke benta itu ki jaka ki Slong ki Jongki da ka baki juyarap ia ki jing ai segi long ying long stem ki bangat ha ka ne jing pam kumjuru ia ki MDC baro sangut jong ke distrik ki Jongi ki bangiu i langba na ka por sa ka por baki neru ha ibor ibarit kila persiang bentre na ka benta ka distrik baki jing bha Jongki nong song sunong ki Jongi kumjuru ngi ai kublei ya ka Deputy Commissioner Jongi ikong RM Kurba ya ki magistrate ki officer bat ki staff ki Jongi ki bala Tracy Tom nadu mencem senam hadu menta bangitip ba kim yo thia kim yo dam na ka benta kumno ban ya da yangi naw neu kyang jingpang kumjuru ya u SP bat ya u additional SP ya ki police officer ya ki staff Jongki baro ki bala Tracy Tom na ka benta ka jing bahag jing miat jong ka distrik ke Jongi ki badon ha kelem so dong jong ka dori boy banyada na ka jing ya bunpai banyada na gi eki beja ki besneu bat ngi ai kublei ya kiru kumju ngi ai kublei ru ya u DMHO i Dr. Mauri uba la Tracy Tom apo jong ka distrik ke Jongi balangba jong kanik office jong DMHO langba ki doktor ki nurse bat ki staff jong ibaro hadu ki health worker ki bangikot ki frontline ki baju train nak benda Jongi ni ai kublei ki na ka benta ka jing trace tom jong ki hapo kini ki benai ki snam ngimla arban klet ya kini ki health worker ki barip kum ki ANM ki Angganwadi bat kini ki Asya hajing siu ibarit Henry ngiyoi langba ki video clip ke ba kila ya Tracy Tom kila penlut por ya ki sngi ginong ki Jongki kim don su ayeng asem rengkat bat ke jingma ke ba ap ya ki habakil itur habakil irung syakini ki yeng kisem ki bayo positif kumjuru ngai kublei ya ikong dawan perja dawan perbot iba long kum ka CDPO apo jong ka distrik ke Jongi ibala yalam ya kini ki Asya ya ki Angganwadi bat ya ki ANM baniyo ya ki training ba pher kumno banyada yang naga ya ki jingpang kumjuru ya ki video baro ki blog ki badan apo jong ka distrik ke Jongi ki bala ai ki jing tray met ban stem rengkat bat ki staff ki Jongki bat ngi scam langba ka jing Tracy Tom jong ki video nilala ban yo si bun ki jing tip ki jing erap bat kumjuru ngi ai kublei ya ki department ba pher ki bangamla ban chair na ka benta ki bala Tracy Tom na ka benta ka ni jingpang ki badan apo jong ki distrik ki Jongi kumjuru ya ki rengba snong ya ki seng samla snong ya ki seng balang apo jong ki distrik ya ki klop ya ki seng gentei bat ki wei ki badan benta ha ka ne ka kam ni ai kublei ki ru kumjuru ya ki balang ba pher ki badan apo jong ki distrik ki balaya no senyang da ki jingerap sya ki ni ki ba syam chitom ka long si sya ka jingker ku ba krau ha ka kum ka ne ka por kat kum ka report ka mengilayo hadu menin ka siterik ki bayap apo jong ka distrik ki Jongi nadu basdang hadu mentagi don khat sang te kari Boy Dorbar ka pha ka ju solam syaki bahaye kasem jong kini ki balaklan no bahkan bakinang yo iya ka jingtian bakim dei bandu jingkerman bahkan ne galong kum ka jingtenju yangi menginang ban nang penbah susu ha ka jing im ka Jongi baniada naw ne kyang jingpang bat kumjuru yim de ban klet banduai oblei langba kini ki jingja kat kum ka report ka ngiyo hadu menin kalong ba kini ki bayo positif apo jong ka distrik ki Jongi ki don hadu khendai spa katsan ngut ki basa ha ki isolation center
kibadon haki hospital, kibadon haki ying kisem, bat kibadon haki jaka kibaga shenong katau kala penkre, yakineru ngibu kajing kerpat hakmat jongki, ba pimdai bandu muslim, pimdai bandu jengkermen, bo boleh udorangkat bat ngin duai nak banta jongpi, ba pinyo kamet kabak kia kam kuloi, bat ngi scam, ba langba kan ika kubor ka bangi pa, langba kan ika por, kan long kajing tengen, kajing sengai, ya pi baro ibadon unia penyang jengpang. Kari boy dorbar kadu ngimla kan depan pau ya kajing songu ya ke sorkar, kepala ai yangi ya gini jingerap ya jingiada. Baper lang bagi health department balang bagi wegi bor di bala penla yang mentah hadu mentah kumde kumbang ilang namar kata kari boy dorbar ka ai ka jingi trailang bat ka sorkar haka banyale ban job yong ne kunyang jingpang ubang imla banyo i dalaki keman kublai sibul.